Kalong ka jingkemen berkeburom ka bakrau ya ka sengselation jo ka Shillong province ban ai Khubor ro ya Reverend Padar Dr. Daniel Dabitlang Cajee SDB halor ka jingjob jong u ban yo ya ka Kyrdan PhD halor ka jingwat benya ni research jong u ka bakerteng a study of Arthodian dramatic techniques in the selected place by Samuel Beckett na Assam Donbosco University menta ka sengi khat khandai tari gunailar arhajar arpuhunriu. Kani ka jing job jong u kalong ka sakhi jong ka jing IT lut ka jing tray shitom ka jing start bar ka jing e ya ka pule puthi ni literature bar ka drama jong u Samuel Beckett ka jing wat benya jong u ka penshai ya ka jing pendon kam bar ka jing kta jong ki Arthodian dramatic techniques hakikat tu ka ni ki drama bala tho da u Samuel Beckett bar ka no senyang sekaliang ka pule bar ka jing wat benya halor ka drama bar ka literature. Ya kan ni ka jingwat benya ala penyat hapo ka jing lam lenti bat jing betha bastat jong ka doktor Nabamita Das ka balong ka nong kershan bat nong ya lam lenti ha ka jingwat benya jong Padar Daniel. Ya ka tokit shwaban ai Kyrdan PhD ya ka thesis la penyat ta Dr. JN Vishwakarma Director of Research ka sengselation jong ka Shillong province ka ai ka jing Khubor ka bakerpang ya Reverend Padar Dr. Daniel Dabitlang Cajee SDB halor ka ni ka jing job ka bakrau bat ka duai bo undang yai beteng ban kiu shaprang ha ka liang ka pule puthi ka jingwat benya ka jing shakri bat ka mission jong u.